umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ïaleh pyrshah, ïaleh bor. Ngi shane. Kam don pisa ha office ne ka don ne hato phim shaniah pat ïa ka court ba phi ïaleh mynta. Phim shaniah ïa ka court. Te haba phi shaniah ïa ka court, phi shaniah ïa ka court kan sa ong ma ka ai ka pisa ïa ka Jabarneng. Kata por kan ïoh. Ai kan. Phim shaniah ïa ka office, phi shaniah ïa ka court. Please, nai kren kumta. Nai kren kumta. Phi phah ïa ki Lada ne ki kai ka pisa phi hap ki khlieh ma phi. La ring video hangne. Katba ki paidbah ka shnong Jabar Nongneng ki dang pynpaw ïa ka jingpyrshah ban pyntrei ïa ka surok Shillong Western Bypass ha ka 14 tarik u Kyllalyngkot 2026, u Magistrate ha ryngkat ki pulit u la hiar sha kane ka jaka ban peit ïa ka jingmih jong kane ka kynrum kynram. Ha ka jingïakren, u Magistrate u la bitar tyngeh ïa u rangbah shnong ka Jabar Nongneng da kaba ong balei u nongïalam shnong u pynshit ïa ki paidbah ban kawang maw. U Magistrate u la kren pynrem ruh ïa u rangbah shnong. Bad ha katei ka por, na ka liang u rangbah shnong ruh u la pynpaw lang ïa ka jingbitar bad kylli da kaba ong balei ha ka list ka don ka Jabar Community Land, hynrei ka pisa la ai sha ka shnong Madan Jabar. Ki paidbah ki la pynpaw ba kim shah ban pyntrei ïa ka surok katba ïa ka pisa kaba 92 lak tam kaba la siew sha ka shnong Madan Jabar ym pat lah ban pynphai sha ka shnong Jabar Nongneng. Lada ne ki kai ka pisa phi hap ki khlieh ma phi. La ring video hangne. Kine lei kim tip ïa. Khlem leh program kum rangbah shnong. Ki khlem leit sha ka office por ba khot, ki khlem leit por ba khot, ki notice por ba khot, ki khlem leit. Hadien kata pat ki ong hangne paidbah ïa ka maw. Muta rangbah shnong. La ka kamram phim leh bha ba kin suk ine mynta phi pynshit ïa ki. Kam dei kumne kum rangbah shnong. Ki ïa jied kumne kum rangbah shnong. Ha ka por ba siew pisa u khlem trei ei. U thiah thai hadien 6 bnai u khie. Kumne. Hadien 6 bnai. Sakhi na patia u sa wan pynshit ïa phi. Nalor kata phi kren sa ki ai, ki ktien ruh kiba long pyrshah hamat ki briew ka aiñ. Sa ïa ka shnong te. Sa ïa ka shnong te, shnong bym leh. Ïa ka bor, ka bor shnong. Shi bit da jia ei da kine ki kong nong shang ngi te ngi shu ïa phi. Phi wanrah ka order ba ngan sangeh. Nga ngan ngeit ïa phi, phi dei nga hap na ïa DC, nga trei hapoh DC, ngam trei hapoh jong phi. Ba ka order ka pynshaniah ne. Ka mut lynti jong ka aiñ. Em, em. Kini ki kren ïa ka ba dei. Ba mar ba kini ki dei jaka la jong ki kren, nam dei jaka la jong kam dei ban kren. Ha? Ngi wan da ka lynti, katkum ka lynti jong ka aiñ, katkum ka order kaba biang. Em dei ban kren. Em dei ba ngi. Da kren ba dei ba kren da ta ka kren mo. Kren bym dei, dam dei ka hok la jong wan. Dam dei ka hok la ong. Dam dei ka hok la ong, kren mo le bym dei. Ka nang kti shimet jong kiwei ngim kwah sa. Shong ha phi, phi pdiang nang pdiang ka shong ha phi, ngi ka shnong. Ka sorkar kan shna ka surok, ai kan ïaid ka surok. Tang ba kata ka kut kam pat dep ïa kane phin khang. Shu ïahap, kata kam dei. Hato phim shaniah ha ka kut.